Ni video supaya pibaroki para jor sashi sen shaka simple life story. Hakane ka video ngiya keren. Jaka wei ka isu ka balak hlut ba. Hakine ki knyas ni. Kata ka jingkelalong kitai kasi kumkino yada yaki mendere. Paralok. Kane ka isu ka hlut ba kamtam. Haden baka ki HADC kala lek ban kanra trading license jaki tan bimola hakaba peleng kilalap baki thai kasi kila kloi ban lek kam ya kidukan jong kidkhar haba kita ki breu jong ka anya ne ki breu jong ka ki HADC ki lek ban khanra ya ki trading license la priang ba ka ne ka benta ha social media hakaba don ki bala edit ru daga jing ruai jong UN sun bat kum ta ter halor ka jing kelalong kene ki thai kasi kum kita ki mandiri la ne kita kasi kung kita kinong yada iya ki mandiri paralok ka isu ba khar lan ka isu ban penhar kerat ya ki dikhar ki bawan ban buhai snong ha ka ri khasi ka jongi ki bawan ban belawan sungi ka ri khasi ka jongi kadai ka isu ka bala slam ba ha ka baki seng balang kila mi syak man ban sim ya ka benta kum ka wei na kinong rim rekam ka jongi paralok ladang idon ka jingpang jisitom mana sibuk mentang ladang ijer ho. Habang ilai sau doktor, bonsen u doktor, uwat ya kadau, bala ijer ho. Kiba bon kidau kiba wanra ya kajing jer ho. Laban dai na kabayong kle. Laban dai ru bangidon ni kata kajing pang TV bat kiwai kajing pang. Kiba laban pan jer ho. Bad haden bagi lalak ban lap ya kidau tenrai. Ya kata kajing pang gisa laban pan koi. Ya kata kajing pang. Nakapor cakapor. Iyo iya ki seng balang baki leban khanrai ke trading license ya ki level license kum kalat ban perking ya ka jingwan tray lai loj lan ka jingwan bela lai loj jong kita ki bar jelah saga ne ka jelah ka jongi ka jingkeli ka bami menta kalong mano bawan raya kene ki dekhar saga ne ka rekasi jongi hatu giwan hi hatu umdon bawan yalam yaki tong jawab ki daw mano bawan ra sekane ka rekasi jongi yakine ki dikhar na yata ki mandare ban tham ngam jeleu halor kanai ka benta ngania thu khana ya phi sa phang ka wei ka snong ka badan sa kendong bha jong kanai ka rekasi nraya kata ka snong dan bongut ki thai khasi ki bayolok ya ki dikhar ban ladang ipe ya ka daw balai kita ki thai khasi ki yolok ya ki dikhar hatu gilei banot hi sa asam sanipar ane sekiwe kijaka ya kita dikhar badha balawat ya kadau tenrai kita kasi ki olok ya kita dikhar namar ki kontraktor ki ban yalam ya kita dikhar na ki we ki jelah sakane ka kasi ka jongi ban pentre ya ki surok lan ya kanu ku berding hakata kasnong ba kita ki dikhar ki balek ban belah kata kasnong ki olok sendon ya kita ki kenthai ki ban kata kasnong bat kita ki kenthai ki lasak no ba kidai kinu ya dai ki dikhar kidai kinong ajaka ya ki dikhar bat kidai kita kinong persaj ya ki dikhar ka jingkeli ka bami menta kalong habang ya keren ya kane ka isu ban be no ya ki dikhar ngila ju ya keren pat ne em ya kita ki breu ki bajuan yalam ya ki dikhar sekali ka rekasi ko jongi namar ki babone ki dikhar habak ki wan sekali ka rekasi ka jongi ki wan ban belawan sngi om dai bagi wan hi dalade Raydon ki bawan yalam yaki bat akren hanai daga basyai om dai banga bisni yano om dai banga anod yano hanrai akren hanai daga basyai baki kontraktor kide ki wei na ki bawan yalam ya ki dekhar sakane ka jela ka jongi bat haden pat ki kenthai ki jongi ki yap mat yaki ki e yaki bat ki sayok jaka de akane ka rekasi kane ka benta ka dai ka ba benta ka banga la de yo ih daga jong ka khmat ka bajia haka wei nagi snong ka basa kendong pha jong kane ka rekasi ka jongi na kata kadau ka jing ong bagi thai kasi kidai kum kita ki nong dairy ane kum kita ki nong yalam ya ki dikhar sakane ka rekasi ka jongi hoi ka dai ka wei nagi benta
kabaki kan thai jongi ki kloi ban ngob ha hakini ki dekhar habaki wan sikane kare khasi henry ngidai ro bandaya keren ya kadau manu bawan yalam manu bawan bedilanti ya kita dekhar ke bawan nas ki wai ki jelah sakane ka jelah ka jongi ban iwat dai ban wat ya kene kedau tenrai nakapor sakapor ngiyo i habaki seng balang kilai ban khenra trading license kilai ban khenra labor license ki babun ki dekhar kim don kene ki license ki baki deban sim na ki HDC mano ba ajing trade ki klem ka trading license la ne klem ka labor license hata dei don mano re mano ba ai bela ya ki klem da biang ki kot kisla ka ai ka jing pensitom lagi siam ya uno kontraktor nani uno ba ai kam la ne ba ai bela ya uno udkhar klem da pen biang kita ki kot kisla ki ba udai bandon hata ka don ka jing pensitom kum kata paralok lada kam don kata ka jing perking ane kam don kata ka an kaban pensitom ya uno ubreu lani uno kontraktor ubon ra ya kita ki dekhar sakane kare khasi jongi klem da pen biang ki kot kisla ki ba udai bandon nangai ba in la man sol ya kane ka jing namar ladangi ba ya ki dekhar nrei ngim la ya kita ki nongwan ra ya ki dekhar hakane kare khasi ka jongi in la man sol ya kane ka isu la ne ya kine ki jing ka ba kum ka jaben rewi baro ka wai ka dan akrani kane ka dai bang ya sya ya ki kin thai khasi nrei nga kwa bangin tai sani bangin ngam tileu bangin wat ya kadau tenrai balai ki dekhar kila nang roi kila nang bon hakane ka khasi ka jongi namar ladang imlap ya ki dau tenrai klempep ngin la ban sol la ne ban penja ya kita ki jing ki badon kum ka jat ban reu ka ba baro hing ya kan do paralog di bapai ya ka video aku awan bu ka jing karpat ya phi tong ya wat lang ki dau tenrai tung ya ai jing mut lang ba ki comments jongi hapo jong ka video naka ai kan kadau baki bar jelah ki roisted hadu kan ne hagar khasi jongi matip iwai na phi don lagi jong jing sem bat don lagi jong dau balai ki bar jelah ki roisted hagan ka rilom khasi ka jongi te aji mut lang comment se ki jing sneu ki jong phi comment se ki jing tip ki jong phi hapo jong ka video bat ina ya keren na kapor sa kapor bat inang ya wat ikilat kilanti na kapor sa kapor kumno bungin la ban pelaj ya ka rekhasi ka jongi na kini ki jing ane na kata ka jingwan rungker thep jong ki bar jelah sakane ka jelah ka jongi te tada do media sembiang haka wai pat ka video khublai sibon